artatien. La ngin lah ne em ban poi ha ka por kaba biang. Dei namar kata ka daw nga naduh mynnin mynmiet nga la wan khnang ban sah hangne, ïoh kumno re kumno, ïoh ngim lah ban poi ha ka por ba biang. Sngewkmen ba kane ka por ïa don ryngkat ruh bad i President Rangbah jong ngi Bah Ardent Miller Basaiawmoit, i ba la mih mynne dang step ryngkat bad ki paralok nangtei na Shillong, ha kaba ma ki ruh ki la lah ïa ka ban poi ha ka por ba biang. Te khublei shibun Bah Ardent, ha ka bynta ka por ka jong phi kaba phi don ban ryngkat bad ngi kum ka party. Hooid, u long shisha u President ba don ka jingkitkhlieh ban ïalam ïa ka party ha khmat bad na khmat ha kiba bun ki bynta. Ngi tip ba i dang wan mynnin napoh Garo Hills bad mynta i don hangne. Lada kam dei ka mynsiem jong ka jingkitkhlieh, lada kam dei ka mynsiem jong ka jingsngewieit, ka jingmo na ka bynta ban leh ei na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew, ngam tharai phi ban da pyrkhat da ka bor met hi la tlot la swa, hynrei haba ka mynsiem ka khlaiñ, ngan ong ïa phi, ka met ruh ka bud ïa ka mynsiem kaba khlaiñ ban pynpoi lane ban pyndep ïa ki kam kiba bun. Khublei shibun Bah Ardent. I Kong Devi Tongper, iba ka party ka la buh ïa i ïa ka ban peit ban khmih ïa kane ka dong ka thaiñ, iba long shisha ruh ka longkmie kaba don shisha ka jingïeit, kaba don shisha ka jingkitkhlieh. Khublei shibun Kong Devi ïa kane ka por kaba phi la pynbeit ïa ngi kum ka party ban wan ban pynlong ïa kane ka jingïalang. Nangta i Bah Damewanhi Rymbai, i ba peit ïa ka East Jaintia Hills, i Bah Grasper Dathiang, Treasurer ka party, kiwei kiwei ki rangbah, i Shanbor Rymbai, i ba ka party ka la buh i ban peit ïa ka West Jaintia Hills. Ngan ym jer kyrteng ïa kine ki nongkyrshan ki jong ngi, ki nongsyndap jong ngi, naduh ki samla rangbah, ki longkmie, nga shu ong na ka bynta jong ki khublei shibun na ka bynta ka por ka jong phi. Bad kyrpang ha kane ka por ruh nga shu ai khublei rangbah shnong ïa ki ktien pdiang ki jong phi, khublei shibun rangbah, khublei shibun ïa ka dorbar shnong hi baroh kawei kaba la shah sngewbha ïa ngi ban pynlong ïa kane ka jingïalang ha kane ka sngi, ha kane ka por, ha kane kaba long ruh ka sngi ïew. Bad nga ïeng na ka bynta ïa lade bad na ka bynta ka party baroh kawei ban ong khublei shibun phi ki paidbah kiba la wan ïa ka ban don ryngkat bad ngi ban sngap ïa ki ktien ai khublei na ka liang ka jong ngi. Te kum ka party ngi la wan ha ki por kiba kham mynshuwa ban kyrpad ïa ka jingkyrshan ka jong phi na ka bynta ka party ha kane ka MP election. Bad shisha kum ka party ngi dap da ka jingsngew sha ïa U Blei. Ha ka por election kam long kaba suk ïa kum ka party. Khamtam mo ngin ka party kaba dang khlong khynnah, lehse ka rta dang 3 snem duna. Hynrei da ka mynsiem jong ka jingsngewkhia, da ka mynsiem jong ka jingkitkhlieh, ngi la shim ïa kata ka rai ban ïakhun ïa ka MP election. Wat la ha ka assembly ngi don tang saw ngut ki MLA, bad ha kane ka Shillong parliamentary seat ngi don tang saw na ki 36 mo kiba ngi don kita ki MLA. Da pyrkhat, da ka jingpyrkhat briew te ym sngewnud shuh ban ïakhun ïa kaba kum kata ka jingïaleh. Tang saw ngut pyrshah ïa la ban ong ïa ki 32. Hynrei kum ka party kaba naduh ba ngi sdang ïa ka, ngi sdang da kaba shaniah ha U Blei. Bad ngi ïai bteng haduh mynta ruh da kaba ngi shaniah ha U Blei ba un ïalam ïa kane ka party, ka party kaba don ha ka ïa kata ka jingïeit jngai kaba nga sngewsarong ban ong ba ym don party kaba don ha ka ïa kata ka jingïeit jngai. Balei kum ka party ngi buh ruh ïa kata ba ngi sngewthuh ba donkam ban don ka jingïeit jngai. Namar haba ym don ka jingïeit jngai, ka ktien ka jong U Blei ruh ka ong, Solomon u ong, Syiem Solomon u ong, kano kano ka ri bad ka jaitbynriew kaba ym don ka jingïeit jngai kan sa shu jah rngai. Te bad kum ki nongïalam jong ka party, naduh ba ngi sdang ïa ka, bad haba ngi peit ïa ka jinglong jingman jong ka state ka jong ngi, ka jinglong jingman jong ki shnong ki thaw, ka jaitbynriew bad kat shaba ngi phai, ngi shisha tang ha ka rta kaba 50 snem, ngi kumba ngin shu jah rngai shisha ha kiba bun ki bynta kiba ngim lah ïa ka ban jer kyrteng ïa ki lut baroh. Ngi shu khyndiat nga shu kwah ban pynsngew ha ngi. Ka state kaba ju bat ïa ka kyrdan kaba halor ha ka lang ïa ka sha kiwei pat ki jylla. Ngi long ka state kaban thied lane ban thang ïa ka light da ka ram. Te namar kata ka daw nga wan mynta ruh kum ha PHC. Ïa sngewbha ba ban ïakren lane pynïoh ha ngi kum ïa ka generator lane ka solar. Namar teng teng bad la bun bun sien haba ka light kam biang ka ktah bha ïa ka ban ïa ka kam ka jam ka jong ngi. Kata ka dei ka jinglong jingman jong ka state ka jong ngi. Ka state kaba mynshuwa ngi long kawei na ka state kaba kham paw lah ban ong ha ka ïoh ka kot na pdeng ki jylla kiba rit ha ka ri India. Ngi don mynta sha ki bynta kiba shatrai duh. Mynshuwa ki surok ki jong ngi ki long ki surok khot shuh surok. Mo, ïa ki surok khot ban ong khamtam kat ka highway ban ong ka highway sngewdei shuh. Te ki ki long ki paralok ba ïeit kiba la pynlong ïa ngi ki nongïalam jong ka Voice of the People Party ban shim ïa ka rai ba ngi donkam ban don ka jingïeit nangne shakhmat. Ron di ki nongïalam ki jong ngi. Namar la ban ong kim don ka jingïeit. Dei na kata ka daw ka jingïaid lynti ngi ïashem ngi ïajynjar kat sha ki bynta ba ngi phai. Te kumta kum ka party ngi don ïa kata ka jingïeit. Kaei ka jingïeit ka jong ngi? Ka jingïeit ka jong ngi ka long ïa ka ban pynim pat, ïa ka ban pynbha pat, bad ïa ka ban pynkylla jur ïa kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi ha ki bynta bapher bapher bad kaba sdang nyngkong na nga. Namar ngim lah ban pyrkhat ïa ka ban pynim pat lehse ka ïing ka sem, ban pynbha pat ïa ka ïing ka sem, ban pynkylla jur ïa ka ïing ka sem, lada ma nga nyngkong ka jingmut jingpyrkhat jong nga, ka jingim jong nga ka long ka jingim ka bym don ka jingkitkhlieh. Dei na kata ka daw kum ka party ngi leit kylleng sawdong ban pynshai sha ki paidbah naduh haduh ka por ba ngi lap election bad haduh kane ka por ka mynta. Bad nalor kita ki jingdonkam ba ngin leh ei kaba sdang shuwa na lade. Nangta na nga nga lah kein ban leh ei la ka long ka ïing ka sem, ka shnong ka thaw, ka balang, ka imlang sahlang bad kumta ter ter. Te bad kum ka party pat ruh kaba rung sha kane ka jylli jong ka kam saiñ hima sima. Kaei kaba ngi ïohi ha kane ka jylla ka jong ngi? Balei ba ka jylla jong ngi ka long kumne kumba ka long? Ka daw ba hi ka long ba ka synshar khadar ngi la kheiñ da u tharai kane ka synshar khadar. Dei namar kata ka daw ngi mad kein ïa ka jingeh kumne kumba ngi mad mynta. Ha ngi kum ki nongïalam jong ka party ngi ong kumno? Ka synshar ka khadar ka dei ka saiñdur ka jong U Blei. Kaba U Blei u la buh beit buh ryntih naduh ka por, naduh ka sngi kaba sdang. Naduh ba U Blei u la buh ïa u briew bad ka briew ha ka sla khyndew. U la buh ha u briew ïa ka ban peit ban khmih, ïa ka ban synshar halor ïa kiei kiei baroh kiba U Blei u la buh u la pynlong. Ha ngi ka kam synshar khadar ka dei ka kam kaba kyntang, kaba ngim lah ban kheiñ da u tharai ïa ka, kaba ngim lah ban kheiñ sting ïa ka. Ngi hap ban shim ïa ka kum kata ka kam kaba U Blei u la buh beit buh ryntih. Bad dei namar kata ka daw ngi i ha ka state ka jong ngi, lada ngi buh ïa ka jingkylli balei ba ngi long kumne, ka daw ka long ba ngi la shim ïa ka synshar khadar tang na ka bynta ban pyndonkam ïa kata ka bor na ka bynta ïa lade lane na ka bynta ka jingmyntoi jong ki katto katne ngut kiba ai lane kiba long ki nongkyrshan ïa ngi. Kata kam dei ka synshar khadar kaba U Blei u kwah. Ale lang kham shakhmat le. Leh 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 kham shakhmat ai lad ba kan thut ka leit ka wan. Dang bun ki jaka leh shong kham lait ne leh ne ïeng kham ïa shakhmat leh. Kham ïa kham ïa Bah Ardent kham ïa kham jan ïa nga bad ïa kine kiwei kiwei ki nongïalam jong ka party. Te kum ong ïa phi ki paid eh. Hangne ka synshar khadar ka long shisha ka kam kaba kyntang. Bad haba kren shaphang ka kam kaba kyntang ngin shem ba U Blei u angnud na ki nongsynshar ba kin synshar da ka lynti kaba hok, ba kin synshar da kata ka nongrim Blei kabym don kano kano ka jingïew shiliang khmat, kabym leh jubor, kaba lait na kaba bamsap, bad tang ka hok, bad tang ka hok. Lait na kata ngan ong ïa phi, ym don kawei pat ka synshar khadar kaba lah bad kaba biang tam na ka bynta jong phi jong nga. Dei namar kata ka daw kum ka party ngi mih ruh shakhmat namar ngi sngewthuh ba kane ka jylla ka jong ngi ngi donkam ban wanrah ïa ka synshar ka khadar kaba da ka nongrim Blei. Te kumto ngi la wan sha phi ki paidbah ban pan ïa ka jingkyrshan. Ngim shym don kata ka rupa ka ksiar ïa ka ban ai sha phi. Nga ngeit phi wan ha ki jingïalang jong phi. Hynrei phi wan ban sngap ïa kata ka jingpynshai ka jong ngi. Phi wan ban sngap ïa kita ki nongrim ka jong ngi. Bad kaba sngewkmen ka long ba ynda la mih ka result, U Blei u pynpaw shisha ba ym don kaba eh bad ym don kaba lah bad u. Namar kum ki nongïalam jong ka party ngi la buh ka jingshaniah ha u, ngi ong, A Blei, ngim don kata ka rupa ka ksiar ban leit, hynrei kaba ngi don ka long ka mynsiem kaba thrang ban shakri, ka jingmut jingpyrkhat kaba shai na bynta ban ïalam ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Bad ngi leit sha u paidbah bad U Blei ruh uba ïohsngew ïa ka jingud ïa ka jingduwai jong ki paidbah. Namar nga lah ban ong ym pat don ka election kaba kum kane kaba ki paidbah kylleng sawdong ki da dem ki da duwai. Bad ka jingduwai ym kaba mih tang na rynïeng shyntur, hynrei ka jingduwai kaba mih naduh ka dohnud. Ka dohnud kaba sngewkhia, ka dohnud kaba pyrkhat ïa la ki jong ki khun ki kti, kaba pyrkhat na ka bynta ka lawei ka lashai ka lashisngi. Bad kumto U Blei u jubab. Te kum ki nongïalam jong ka party ngi sngew ba ka dei ka kamram bad ka dei ka akor ka jong ngi. Namar ka party ruh kaba kwah biang sa shisien pat ba ngin rah pat ïa ka nam bad ïa ka burom jong ka jaitbynriew tip briew tip Blei, ka jaitbynriew kaba tip ïa ka akor ka burom, ka jaitbynriew kaba kren ïa ka shi kyntien ka hok bad kumta ter ter. Kumta ngi wan kein ha khmat jong phi kane ka por ban pynlong ïa kaba kum kane ka jingïalang kaba ngi don ban ong ïa phi khublei shibun. Naduh kane ka dohnud ym don shisha ka kyntien kaba biang, hynrei ngi don ban ong khublei shibun eh na ka bynta ka jingkyrshan ka jong phi ïa ngi kum ka party. Bad kaba sah mynta ka long hadien ba phi la dep ban jied ïa nga ba ngan long u shakri jong phi, kiba long ki kynrad ki jong phi, nga sngew sarong, nga sngewkmen bad nga sngew ïoh mynsiem shikatdei eh. Haba nga don hapoh Delhi ngan ong ïa phi, nga don marwei hangtei ryngkat bad U Blei uba nga shaniah, ryngkat bad ma phi ki paidbah kiba kyrshan. Bad dei namar kata ka daw ka pynlong ïa nga man ba nga don hapoh Delhi, la ka long hapoh Parliament ne nga leit ïakynduh ïano ïano, ba nga sngew ba nga hap ban leh ei. Namar lada uta u shakri um trei hok, um trei dep ïa la ka kam, mano ba jynjar? Ki jynjar ki kynrad. Dei namar kata ka daw ka sien kaba nyngkong kumto ba nga ïeng ruh nga kren ïa ki nongrim, ïa kita ki mat kiba kum ka party ngi don 24 tylli ki mat ha ka manifesto jong ngi jong ka MP election. Bad kumto ngi ïa shim kawei hadien kawei. Te bad nga kynmaw na kane ka dong ka thaiñ kawei kaba phi ba pynsngew ka long shaphang ka jingsniew palat jong kane ka surok. Te kumto phi la ïohi ha ka social media, nga la ai da ka jingthoh Nga la leit ban ïakynduh hi ïa u Myntri uba peit ïa kane ka road transport, bad nga la ïakynduh ruh ïa ki officer jong ka NHAI, bad kaba sngew ban ainguh ïa U Blei ka long ba ma ki ruh ki la pdiang ïa kaei kaba ngi ong, bad kaba sah mynta ka long ba ïa une u surok hi kin sa pyntreikam bad kam ka la sdang hi ban ïaid. Te kaei kaba nga kwah ban ong ka long ba kumba ma ki na ka liang jong ka sorkar lane ki officer jong kum ka NHIDCL na ka NHAI, kawei pat kaba ki pynsngew ka long ïa kane, ba kata ka long ba ngi ha ka por ba ngi kwah ban pyntrei ïa kane ka surok, ngi kwah ban wat ban pyntrei ïa ki surok, la ka long hangne ne shawei shawei. Don ha kiwei kiwei ki jaka ha kaba ki shem ïa ka jingeh. Kaei kata ka jingeh? Ka jingeh ka long ba kawei pa kawei ka shnong kiba kata ka surok ka ïaid, wan uwei u seng dawa, wan uwei u seng dawa. Nangta sa ka ïashoh ka ïadat ïa kito ki nongtrei bapli. Phi, ka long kaei kaei kaba pynjah burom, nga ka buh jingeh, ngan ïathuh ïa phi. Lada nga leit hangto ngan pan, nga ong ïarap ïa ngi seh. Ki ong ïarap ngi, ngi kwah ban ïarap. Mei na ka liang jong phi ruh sngewbha ban kren kein ïa kito ki briew ki jong phi ba kin ym pynshitom, kin ym shoh, kin ym dat, kin ym dawa ïa kine ki company kiba pyntrei. Namar lada leh kumta ka buh ka jingeh shisha. Te mano ba jynjar, jynjar biang ma ngi. Te kumta na ka liang ka jong nga ruh nga kyntu ïa phi, ki paid nongshong shnong, ngin ïatrei lang bad kane ka company bad ngin ïa long kiba peit pyrman kumno ki trei. Bad lada phi i ba ka jingtrei kam biang, long kiba kloi ban phone ïa nga, long kiba kloi ban pyntip ruh ha kine ki nongïalam jong ka party kiba peit ïa kane ka dong ka thaiñ, ba ngin ym shah ba ka kam kan long ka kam kaba shu leh da ka jingtrei ka bym bit ka bym biang. Dei ka jingtrei ka dei ban dei beit katkum ba la buh beit buh ryntih. Te bad ban ym ailad ïa ki nongshim kabu ruh kiba shu leit ban dawa, kiba leit ban ïashoh. Ka dei ka kam lom ka jong ngi kum ka jaitbynriew, to ngin ïeng ban ym ailad ba kiwei kin ïohi ïa ngi kum ka jaitbynriew kaba dang dum. Ngi long ka jaitbynriew tip briew tip Blei. Ngin pynpaw kein sha ka pyrthei ba ngin long ruh shisha kumta. Nangne shakhmat ita i long i jingkyntu jong nga. Namar ngin ym lah ban khmih lynti kaei kaei kaba bha lada ma ngi pat ruh ngim ïashim ïa la ka jong ka bynta. Te ki paidbah ba ïeit, hooid ka kam ka long kaba bun. Kat shaba ngin leit ngi i tang ki jingduna ki jingdukor. Hynrei kyntu ïa phi ba kumba phi la pynpaw ha kane ka MP election ba ngin ïa wan lang, ngin ïa trei lang, ngin ïa snoh kti lang bad kane ka party kaba long ka party ka jong phi. Kam dei ka jong i Bah Ardent ne jong nga ne Dewi ne jong i Dame ne kumta, em. Ka dei ka party ka jong phi, Voice of the People Party. Ka sur ka jong u paidbah, ka dei ka sur ka jong nga, ka sur ka jong phi, kaba ngi wan lang kein ban leh ei mynta na ka bynta ka lashai ka lashisngi. Te kumta kumba phi la ai ka jingkyrshan ïa ka party ha kane ka MP election. Bad kaei kaba nga kyntu ka long, nangne shakhmat ko ki paidbah, ka jingkyrpad ka jingkyntu na ka liang ka jong nga ka long, shen ngin sa ïoh ïa ka MDC election bad ka election MLA kaban sa wan. Kaei kaba nga kyrpad ka long, ai lad ïa ngi ba ngin trei da kita ki nongrim Blei ryngkat bad ka jingïaid jngai. Ym shuh na ka bynta jong ngi, hynrei na ka bynta kine ki hep ki barit kiba dang shaniah ha nga bad ha phi ban leh ei mynta na ka bynta ka lawei kaba shngaiñ, na ka bynta ka jingbha ka jong ki hi. Nga ngeit kiba don hangne kum ki kmie ki kpa, kaei kaei kaba ngin leh mynta, ym dei ba ngin leh na ka bynta ïa lade, ïa lade ngin duh, hynrei na ka bynta ki khun te ngin leh katba lah. Bad nga khot bad nga kyntu ruh ïa ngi kum ki kmie ki kpa ba ngi ngin shim ïa ka jingkit ban leh ei lyngba ka Voice of the People Party, da kaba phi ai ka jingkyrshan ïa ngi na ka bynta ba ngin lah keiñ ban ïeng ban trei na ka bynta ka lashai ka lashisngi jong ki khun ki kti ka jong ngi. Nga kyrmen skhem kumba U Blei u la kyrkhu ïa kane ka jylla ka jong ngi. Nga ong ïa phi, ym don kum ka jylla ka jong ngi kaba U Blei u la kyrkhu shikatdei ha ka liang ka spah jong ka mariang, ha ka liang jong ka jingitynnad jong ka mariang sawdong sawkun bad kumta ter ter. Ngim dei shuh ban long kata ka jylla kaba duk tam. Ngi la dei ban long ka jylla kaba riewspah. Bad dei kata kaba kum ki nongïalam jong ka party ngi la thrang bad ngi da angnud ba lyngba ka synshar khadar kaba khuid, ka synshar khadar kaba kum ka nongrim Blei, naduh ka District Council bad haduh Assembly, ngan ong ïa phi, hangta ngi lah ban ïohi keiñ. Ngi da thrang ban ïohi shisha ïa ka ri bad ïa ka jaitbynriew jong ngi ba ka ïeng rasong sa shisien sa shisien pat ha ki bynta kiba pher bapher. Bad ngam don kano kano ka jingartatien. Nga don ka jingkyrmen kaba skhem nyngkong ha U Blei ba ngi shaniah bad ha phi ki paidbah kiba shisha phi la pynpaw shisha ïa kata ka jingshaniah ha ngi. Dei ne ym dei ne? Mo, dei ne ym dei ne? Ngi i kata. Te wat shah ba kiwei pat ki bor kin dang pynbakla ïa ka jingmut jingpyrkhat ka jong phi. Shaniah ha ngi kum ki nongïalam jong ka party. Bad ngan ong ïa phi, kum ki nongïalam jong ka party, ngin ym shet kylla ïa phi ki paidbah. Ngin trei hok, ngin leh hok ïa phi kiba long ki kynrad ki jong ngi. Bad nga kyntu kaba khatduh eh, ïaishah, nga tip kane ka jinglong jingman kum une u surok ki la ïaishah la slem. Na ka liang ka jong nga mynne ki don ki rangbah, nga la ïa phone ïa uto u Executive Director u Anil Chaudhary ba u peit ïa kane ka bynta. Nga ong ïa u, nga donkam ba men pynthikna ba men ban sdang ïa ka kam bad ban leh katba lah ban trei kumba ong mo, 24, 24 by 7. Namar ka jinglong jingman jong kane ka surok ka la long shaba palat kaba ym lah ban mutdur. Te u ruh u la ong, hooid, ngan pyrshang ban leh. Te na ka liang ka jong nga ngan leh na ka jong ka bynta, na ka liang ka jong phi ki paidbah jong kane ka dong ka thaiñ. Na ka liang ka jong phi ruh to ngin ïa snoh kti lang bad kine ki bor jong ka sorkar khnang ba kan long ka jingkyrkhu ka jingmyntoi ïa phi bad hooid ïa kane ka jylla ka jong ngi baroh kawei. Bad khatduh ïa wai, kumba phi la kyrshan, phi la buh ïa ka jingduwai, ngi kyrpad ïa phi ruh ïai kyrshan ïa ngi ïa ka jingduwai ba ngin lah ban ïeng skhem ha kine ki nongrim kiba ngi la khlei ha khmat jong phi. Bad ba ngin ym ran dien ïa kata. Bad ryngkat bad phi, ryngkat bad U Blei ban ïalam, ym don kano kano kaba eh, ym don kano kano kaba bym lah. Te tang kine ki kyntien sa shisien na ka liang jong nga, nga sngewbha ban ong khublei shibun eh na ka bynta ka jingkyrshan ka jong phi ïa kane ka Voice of the People Party. Kynmaw, nga ïeng ha khmat jong phi, nga long tang u shakri jong phi. Shakri uba ka mon jong u ka long ym ban ïoh shakri, hynrei ban shakri mo kat ka mon ka jong phi bad katkum ka mon ka jong U Blei. Na ka bynta ba ngin ïohi ïa ka burom jong ka ri bad ka jaitbynriew sa shisien pat. Mo, khublei shibun. Khublei shibun eh MP ba don burom jong ngi ïa ki kyntien jingai khublei na ka liang jong phi. Ha phi ngi don kata ka jingkyrmen ba ngin ïoh shisha ïa kata ka jingsynshar ka khadar kaba khuid kaba suba. Nangta shisyndon ngin ïoh ka jingkren na i Bah Ardent Miller Basaiawmoit, kumba ong i rangbah shnong jong ngi, i dei i boss. Mynta ngin ïoh ka jingkren na i boss. Nangta shisyndon ngin poi sha kaba kut ïoh jingkren na i Kong President jong ngi. Don bok i kam ong ba nga dei ka trok ne. Te to, i samla Zenith Thong iba pynïaid ïa kane ka jingïalang, i Doctor Ricky A J Syngkon iba long u General Secretary jong ka party, bad kumjuh ruh u MP. Uba ma phi ki paidbah, phi la jied, phi la ai ka jingkyrshan kaba khlaiñ, ngi la ïoh ïa ka jingjop kaba don burom, kaba la sah khana ha ka pateng ka jong ngi, ha kaba ngi la lah ban jop haduh lai lak, ban tam haduh 371 hajar tam ka vote. Te khublei shibun ïa ka jingkyrshan ka jong phi. Hooid, ki don ki para nongïalam jong ngi, naduh i Bah Grosford Ryntathiang, iba long treasurer jong ka party, Bah Dami Wanhi Rymbai, u nongïalam uba peit ïa ka East Jaintia Hills, Bah Shanbor Rymbai, ba dei ban peit ïa ka West Jaintia Hills, i Kong Dewi Tongper, iba long ka president jong ka Narpuh Elaka, ba long kawei na ki nongïalam ka longkmie kaba don ïa ka jingkitkhlieh, kaba naduh ba ngi ïatreikam ngi i ha ka ïa kata ka mynsiem jong ka jingsngewkhia, ka jingkitkhlieh, ym tang ïa kane ka dong ka thaiñ, hynrei na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Ngi donkam namar kata ban pynshlur ïa ki longkmie ba ngin ïa kit lyngkor lem bad ngi ha kaban ïa kit ïa bah ïa ka khia ka shon jong ka ri bad ka jaitbynriew. Te na ka liang ka jong nga ngam lah khlem da pynpaw ïa ka jingsngewnguh kaba khraw ïa U Blei uba la don ryngkat ha ka jingïaid lynti ka jong ngi. Uba la daw, uba la ker, uba la ri, uba la sumar, bad uba la kyrkhu ruh ïa ki kam kiba ngi la trei kum ka party, ka Voice of the People Party. Ka jingkhublei kaba kyrpang ka leit sha u Rangbah Shnong jong phi ba la ai ki kyntien pdiang sngewbha ïa ngi baroh bad ïa ka executive committee jong ka shnong, ïa phi ki paidbah. Lehse kiba da ka mynsiem kaba kmen, haba phi tip ba ka Voice of the People Party kan wan ban pynlong ïa kane ka jingïalang ai khublei na ka liang ka jong ngi ki paidbah, lei pynlait por khnang khnang ban ïadon ryngkat. Ngi shu kwah ban pynkynmaw biang ïa phi sa shisien ba ka jingïaid lynti ka jong ngi kan dang jlan, ka jingïaid lynti ka jong ngi kan dang jrong. Namar ka thong ka jong ngi ka long ba ngin saiñdur, ba ngin saiñdur ïa katei ka 50, ka 60 snem ka ban wan. Ngim kwah ba ngin leit noh na kane ka pyrthei bad ban buh ïa ki khun ki kti ka jong ngi ha ka jingeh bad ha ka sohsat, kumba ngi mad ma ngi ha kane ka pateng kaba mynta. Dei namar kata ngi la rai ban mih shakhmat ban ïaid lyngba kane ka Voice of the People Party, ban leit ban ïathuh ïa u paidbah ïa kata ka jingangnud ka jong ngi, ïa ka thong kaba ngi kwah kum ki nongïalam jong ka Voice of the People Party, ban tei thymmai pat ïa kane ka ri ka jong ngi, ban thaw dur thymmai ïa ka jaitbynriew ka jong ngi, bad ruh ban pynim pat, ban pynbha pat, bad ban pynkylla dur ïa kane ka ri kaba ïeit eh ka jong ngi, kumba ngi la pynpaw paidbah lyngba kata ka vision statement ka jong ngi. Ngi sngewbha ban ai khublei ïa ka jingkyrshan kaba shitrhem ka jong phi, kaba phi la ai ïa kata ka jingkyrshan kaba kiwei lehse kim pat ju kham ïohi kot ka jingkyrshan kaba kum kane kaba ngi lah ban ïoh na ki paidbah ha kylleng kane ka ri kaba ïeit eh ka jong ngi. Ngi da sngewkmen, ngi da sngewhun ka mynsiem. Ym dei tang ba ngi jop, hynrei ngi kham hun ka mynsiem ban i ba ki paidbah ki la sdang ban sngewthuh ïa kata ka lynti ba ngin ïaid nangne shakhmat. Don bun kiba pynduh mynsiem, don bun kiba ong kan leit lah long shano ban ïaleh election khlem pisa, lane da kane ka lynti kaba ka Voice of the People Party ka la tyrwa. Ban ïaleh election, ban pynkhuid ïa kata ka politics. Hynrei ngi da sngewkmen haba ngi i ba ki paidbah ki la ai ka jingkyrshan ïa kata ka politics kaba ka Voice of the People Party ka la tyrwa. Bad khlem pisa, khlem khawai ja, khlem khawai sha, khlem pynbiang ka bai kali, ki paidbah na lade hi ki sngewthuh ba ka dei ka kamram ka jong nga ban mih shakhmat, lada nga leit jingïalang ngan lut hi ka bai kali, ngan lut hi ka bai sha bai duk, bad ngim khmih lynti ei ei na kita ki candidate na kata ka party. Bad dei kata keiñ kaban Pynphai biang shisien ïa ka bor ka jong u paidbah. U paidbah u don ïa kata ka bor ha ka ri synshar paidbah. Bad ïa kata ka bor la pyntrei noh da kaba ngi die tap noh ïa lade ha ki por election. Tang da shi pila ka sha ar pliang ka jar jar. Ngi wan namar kata ban ïathuh ïa phi kum ki paidbah. Wan kham shakhmat, nga turi ïa ka lynti. Ïa. Te kumba long ïa phi, kam long kaba suk ïa ngi ki nongïalam jong ka Voice of the People Party, la ki long ki MLA, lane u MP, lane ki ban sa long ki MDC, ba ngin leh khlem akor ïa u paidbah. Te hangne ba ngi sngewthuh ïa ka bor ka jong u paidbah, kumno ba ngin burom ïa u paidbah. Shipor u paidbah u la sngewduh jingkyrmen. Shipor u paidbah u la pyrkhat ba um don bor. Ngim don bor, ngim lah ban thaw pyrthei, ngin leh aïu ma ngi. Hynrei nga ngeit ba lyngba ka jingpynshai jong ka Voice of the People Party, kumno ba phin sngewthuh kum ki paidbah ban pyndonkam hok ïa kata ka bor ka iktiar kaba la pynkup ha phi. Ba na ka jingstad ka jong phi kumno ba phin jied ïa kita ki shakri ki ban shakri, hangta ka wan biang kata ka bor. Bad kane ka jingwan ka jong ngi ka pyni ba ngi burom ïa phi u paidbah uba long u kynrad. Kum ka party ka sngewdei namar kata ban leit sha ki shnong ban ai khublei ïa ki ba ki la ai ïa kata ka jingjop kaba don burom. Lada ngin jin da pynlut pisa, lada ngin jin la jop da ka bor pisa, ngin ym mih, phin mih tang ïa ka khmut ka khmat ka jong ngi. Namar balei ngi jop da kaba ngi la ai pisa de ïa phi. Lada ba phi la jied ïa ngi da ka jingstad ka jingshemphang, phi la jied ïa ngi da ka jingshaniah, da kaba phi khlem pan ei ei ruh em na ngi, khlem dawa ei ei ruh em ha ka por election, kane ka nongkylliang kaba phi sdang ban ïoh. Da kaba ngi ngim kheiñ ïa ka jingeh kaba ngi dei ban ïaid. Ngi tip ba kane ka lynti shane ka long kaba eh, ka lynti kaba sniew, kaban thait, kaban jrem ka met ka phad. Hynrei ngim lah ban ong ba namar ka lynti ka sniew ngi ngin ym wan lane ngin pyrshang ban kiar. Ngin long katba long, ngin hap ban leit ïakynduh ïa ki paidbah jong ka Narpuh Elaka ban ai khublei ïa ki, ban pynpaw ïa kata ka jingsngewnguh kaba phi la ai ka jingkyrshan. Kane ka dei kaba nyngkong kaba phi i pleng kata ka politics ba ka Voice of the People Party ka ïaid lane ka tyrwa, ka dei shisha ka politics kaba pher. Ngin dang ïai shakri ïa phi nangne shakhmat. Ngin ïai kren ïa ka jingeh ka jong phi la ka long ha Assembly lane la ka long hapoh Parliament. Wat la ngi don tang khyndiat ngut ruh ngin ïai pyndep ïa ka kamram ka jong ngi. Ngi la kren shibun kiei kiei bad kane ka sorkar. Bad ngi i ba kane ka dei ka sorkar kaba kumwan lane kaba mutlop lane kaba eh ryndang. Kaei kaba ngi donkam ka long, ngi donkam ban nang pynkhlaiñ shuh shuh. Kumba nga ong ba kane ka jingjop ka jong ngi ka MP kam pat dei kaba kut, hynrei ka dei ka jingsdang jong ka jingkylla ba kan wan. Ngin ïakhun nangne shakhmat ban wanrah ïa ka jingkylla hapoh District Council. Ngin ïakhun ban wanrah ïa ka jingkylla ha ka sorkar jylla. Kat haduh ba ngin ïoh ban bat ïa u lakam jong ka synshar ka khadar. Dei namar kata ka daw ko ki paidbah, ngi donkam ban ïai pynskhem ïa ki jingmut ki jingpyrkhat ki jong ngi. Ngi donkam ban ïai shah shitom kumba ma ngi ki nongïalam ngi hap ban shah shitom ha kane ka jingïaid lynti. Kam dei kaba suk shisha ban shakri paidbah. Mynne nga dang kren katba ngi dang wan nangtei, ban long ki shakri paidbah, ban long MP, ban long MLA, ban long MDC, kam dei ka kam kaba suk. Lada phi ïaid da kane ka lynti kaba ngi la shim kum kita ki nongïalam jong ka Voice of the People Party, ngi hap ban shakri ïa u paidbah. Ngim lah ban khñium, ngim lah ban ud. Teng teng ha ka jinglong briew ka wan shisha kata ka jingthait ka jingjrem. Hynrei kam long ïa ngi ba ngin ud lane ngin khñium lane ngin rieh na u paidbah. Namar ngi la mih ban ai ka jingshakri ïa u paidbah. Nga ngeit ba kane ka dei ka sien kaba nyngkong ïa phi baroh ba phin tip lane ba phin kynmaw. Ym pat ju don kumba ong mynne u rangbah shnong ba u MP hadien ba u jop ba un don por lane ban wan jngoh ban ai khublei. Ka dei ka sien kaba nyngkong. Ka Voice of the People Party ka la dep ban ïathuh lypa sha ki paidbah ba ka Voice of the People Party ka dei kata ka party kaba pher na kiwei pat. Naduh ka nongrim, naduh ka lynti ïaid, naduh ka rukom ïaleh election, ngi pher na kiwei pat. Namar tang ngin leh ïa kiei kiei ki kam kiba pher, ki kam kiba khlah lehse hapdeng kiwei pat ki party, hynrei kiba dei pat kiban pynmyntoi ïa u paidbah. Nga ngeit ba kata hadien ka jingïaid lynti ka jong u paidbah bad ka Voice of the People Party, ka sdang ban wan kata ka mynsiem jong ka jingkyrmen, ka sdang ban wan ka mynsiem jong ka jingshlur, bad sa shisien sdang ban sngewthuh ïa la ka jong ka por. Ka dei ne ym dei kata? Ngi sdang ban sngewthuh biang mynta ïa la ka jong ka por. Pleng, ngi don ïa ka por. Bad dei namar kata ka daw ngi kwah ban nang pynkhlaiñ shuh shuh ïa kane ka bor ka jong u paidbah. Da kaba ngi wanrah ïa ka jingïatylli, da kaba ngi wanrah ïa ka jingsngewjan, da kaba ngi wanrah ïa ka jingïeit hapdeng jong ngi, ba ngi lah ban saiñdur thymmai. Ka kam ïa ngi ka Voice of the People Party ka khia haduh katta katta. Balei? Namar la pynsniew dur ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. Ha kine ki 30 ki 40 snem la hikai ïa ka jaitbynriew jong ngi ba ngin long kiba pyrkhat tang ïa lade shimet. Ka pyrkhat lang ïa ka bit ka biang lang ka la duna ha kine ki sngi. Ngi kwah ba ngin pynkhlaiñ biang ïa kane ka rukom pyrkhat, ba ngin ïa pyrkhat lang ïa ka imlang ka sahlang, ngin ïa pyrkhat lang ïa ka bit ka biang jong ka shnong ka thaw lane jong ka ri bad ka jaitbynriew. Kata ka dei kaba ka Voice of the People Party ka da thrang eh. Ngim dei ban pyrkhat ïa lade tang shimet. Ngim dei ban pyrkhat tang ïa ka ïing ka sem lane tang ïa ka shnong ka thaw. Ngin pyrkhat ïa ka jaitbynriew bad ïa ka ri baroh kawei. Kane ka mynsiem ban pyrkhat lang ka dei ban rung ha ka jingmut ka jingpyrkhat jong ki paidbah bad jong ka jaitbynriew ka jong ngi. Ngin hap ban saiñdur thymmai, ngin hap ban ïaleh pyrshah ïa ki jingsniew kiba la kharoi ha kane ka jylla ka jong ngi. Ngi hap ban ïaleh pyrshah ïa ka jingduk kaba la ban ïa ki rympei ïing. Ngi hap ban ïaleh pyrshah ïa ka jingsahdien kaba ban ïa kane ka jylla ka jong ngi. Balei ngi kylla long kumne? Ka daw baroh kumba ngi la ong ka dei namar ka jingtlot jong ka synshar ka khadar bad ka jingbamsap jong kita ki nongsynshar ka jong ngi. Ko ki paidbah, ka Voice of the People Party namar kata ka wan ha kane ka por ban ai khublei ïa phi bad ban pynkynmaw ba ngi dang donkam ban ïaid ïa kane ka lynti nangne shakhmat. Ngi donkam ban pynskhem ïa ki jingmut ki jingpyrkhat ki jong ngi bad ngim dei ban pyrkhat shimet, hynrei ngi kwah ruh ba kita ki nongkyrshan jong ka Voice of the People Party kin ai ka jingkyrshan da ka jingsngewthuh, da ka jingshemphang bad da kaba pynshong nongrim. Kam dei da kaba shu leh shongshit. Bro, ka MP election te to ïa shongshit, ka MDC te kan long da kumwei, em. Kan ym dei ban long kumta. Namar ka party kan ïaid beit ha juh ka nongrim kaba beit, ha kajuh ka rukom ban leh sha ki paidbah ban ong kumba phi la shaniah ha ki nongïalam jong ka party bad ha ka party, shaniah ha ngi ki nongïalam jong ka Voice of the People Party na ka bynta ka MDC election, na ka bynta ka MP election. Sngewtynnat kumba nga long, kumba nga long mynta, haba kiba bun ki briew ngi ïakynduh, la ki long ki longkmie, la ki long ki samla, la ki long ki rangbah, kiba ai mynsiem ïa ngi, kiba ai mynsiem ïa ngi. Hapdeng kiba kynthoh, hapdeng shibun kiba kynthoh bad kiba pyrshang ban ïalam bakla ïa u paidbah, ki briew ki ai mynsiem, ki ong kumba ka long mynta, ngi u paidbah hi, ngi ki samla, lada ka Voice of the People Party ka pynïeng da u Thlong ruh ngin vote beit. Namar ngi la shaniah ïa ki nongïalam jong ka Voice of the People Party. Kata ka dei ban rung ha kawei pa kawei ka jingmut ka jingpyrkhat. Namar ma ngi pat kum ki nongïalam ngin ym sei da ki thlong. Ngin ym sei da u dieng sawdong. Ngi ngin bishar, ngin tohkit ba ngin sei ïa kita ki briew kiba ngi la da bishar bniah ba la pynshong nongrim. Dei namar kata ka daw lada ka wan ka election MDC lane ka wan ka election MLA, ngi kwah ba ki paidbah kin ym donkam ban da pynkhusrai than ïa lade, kin ym donkam ban bishar ïa lade, hynrei kin shu wad uei lane kaei ka kyrtong kaba ka party ka ai tiket, ngin kyrshan beit. Bad dei hangta ngan ong ïa phi ba u paidbah un sngewthuh ba u bat ïa ka bor triang ha ka kti, un ym ailad shuh ïa kata ka bor ba kan lait. Kita ki ban jop la ki long ki MDC lane la ki long ki MLA nangne shakhmat, kin hap ban burom ïa ka party bad ïa ka jingpynïaid jong ka party. Te ka party ka la kren shai kaei ka thong kaba ngi don, ngim donkam ban khuslai. Phi tip kaei kaba ngi leh lada u paidbah u ailad ïa ngi ba ngin synshar. Ka thma kaba nyngkong ka jong ngi ka long ïa ka bamsap, ïa ka jingduk, ïa ka jingsahdien, ïa ka jingleh shiliang khmat. Ki don shibun kiei kiei kiba kum ki nongïalam ngi la ïohi bad ngi la pyrkhat ban pynkhuid. Hynrei lada ngim ïoh ïa ki nongkyrshan kiban don ha syndah jong ngi kum kita ki MLA, ki MDC, o ka jingpyrkhat ka jong ngi kan long lehnoh. Dei ma phi u paidbah uban sei ïa kita kiban long ki nongbud, ki nongïarap, ki jong ngi ki nongïalam, ba ngi lah ban wanrah ïa ka jingkylla kaba shisha. Sngewtynnat, u don uwei u samla rangbah u ong, Bah Ardent, nga i tang kane, u Thyrnia u beit. Haba u Thyrnia u beit, u ksai uba kdor kano kano ruh hap vote beit ïa uto u Thyrnia. Kaba mut lada ki nongïalam jong ka Voice of the People Party ki long kiba beit, kine kiba vote kim hap ban vote beit tong. Kaba pyni ba ki paidbah ki la peit beit tang sha ki nongïalam jong ka Voice of the People Party. Ka mut pat ba ngin sei da uto u ksai uba kdor lane uba soh kyrdoh em, ngin wad ki ksai kiba beit khnang ba kata ka jingïaid lynti ka jong ngi kan long kaba kham suk bad ngin kham poi kloi, ngin kham stet ha kata ka jingïaid lynti ka jong ngi. Ko ki paidbah bad hangta phin sa sngewthuh ba phin ym don shuh, phin ym ïohi shuh ïa kito ki nongmihkhmat kiba sngew sarong namar ba nga jop da ka pisa la jong. Ïa u paidbah nga kren kum ïa ka ñiut. Kim burom, phi don kyrdan shnong ne, phi bat ka kyrdan na ka balang ruh kim salia namar balei? Ki jop da la ka jong ka jinglah ka jong ki bad da ka por pisa ka jong ki. Hynrei baroh ki candidate lane ki nongmihkhmat jong ka Voice of the People Party ki sngewthuh ba ka jingjop ka jong ki dei namar ba ki ïoh ïa ka tiket prah. Lada kim ïoh ka tiket prah ngim lah ban jop election. Hangta kin hap ban sngewthuh ïa ka por jong ka party. Bad ngi kwah ba u paidbah namar kata un don beit ha syndah jong ngi ki nongïalam, un don ha syndah, un ïeng skhem bad kata ka party kaba u la jied khnang ba kan long shisha ka jingmyntoi bad ka jingkyrkhu ïa ka shnong ka thaw, ïa ka ri bad ïa ka jaitbynriew. Te kum ki nongïalam jong ka party, ka party dang ha kine ki khyndiat sngi ka la dep ban pynskhem ha ki 30 tylli ki constituency ïa kine ki kyrtong kiban ïakhun ïa ka MDC election. 18 tylli nangtai napoh KHADC bad 12 tylli ki constituency nangne napoh JHADC. Bad sa shen yn sa shong biang ban pynskhem ïa kiwei pat kiba ym pat lah ban pynskhem. Bad kum ka party, ki nongïalam bad kita ki dkhot kiba don hapoh ka State Election Committee ki la leh janai ha kata ka jinglum jingwad jingtip jong ki ïano na pdeng kine ba ngin ai ïa ka tiket. Bad ha ka jingpynshong nongrim ka jong ki, ynda ki la dep, ka party ka la shong ban bishar, ban pynskhem la ka jingleh jong ka State Election Committee ka la biang ne em. Bad ngi la hun ïa ka jingtrei jong ka State Election Committee bad ka State Executive Committee ka la pynskhem. Ka bor ka committee kaba halor duh ka la pynskhem ba ka la sngewdei namar kata ban pynskhem ïa kine ki 30 tylli ki constituency. Bad kawei na ki kyrtong kiba ngi la pynskhem ka dei ka Kong Dewi Thongper na kane ka constituency. Namar kata ngam kwah shuh ba ma phi ki paidbah phin dang kylli jingkylli. Namar ngi la pynshong nongrim, ngi la peit, ngi la bishar. Ba lada ong kumta, ngim ong hangne ba ka Kong Dewi Thongper ka biang lut na dong sha dong, namar ma nga uba kren ruh ngam dei uba biang lut na dong sha dong. Nga dei tang u briew, nga don ki jingtlot, nga don ki jingduna. Hynrei ngi peit ïa ka mynsiem ban shakri na ka bynta ka jaitbynriew. Ngi peit ïa kata ka jingkitkhlieh kaba ka don. Ngim peit ïa kita ki jingtlot ha ka jinglong briew ki bym don jingïasnoh bad ka kam shakri paidbah. Hynrei ngi peit ïa ka mynsiem, ka jingaiti lut ka jong ka bad kata ka jingkitkhlieh. Ngi sngewdei ban sei ïa kane ka longkmie. Namar ka Voice of the People Party ka ïoh bha ïa ka jingkyrshan na ki longkmie. Na kata ka daw ngi sngewdei ban ailad lem ïa ki longkmie ba kin ïa don bynta lem bad ngi, ba kin ïa kit lyngkor lem ïa ka khia ka shon. Te nga kwah ba hangne, kumba ngi la jop don burom ïa ka MP election, ngi dei ban pynjop ïa kane ka kyrtong ka jong ngi. Ym dei namar ba ka don pisa, ym dei namar ba ka lah ban khawai ja khawai sha, ym dei namar balei balei, hynrei ba ka don ïa ka jingkitkhlieh. Ba nga lah ban ong ka dei kawei na ki longkmie kiba satar bha. Ka peit ki briew ki barit kaba ka mynsiem kaba satar. Ngi donkam, ngi donkam ïa ka jinglong kaba satar ha ka kam trei paidbah. Namar lada ngim satar ha ka treikam paidbah, o shibun ki jingeh ngin ïakynduh nangne shakhmat ha ka jingïaid lynti. Lada ka jingmut jingpyrkhat ka long kaba satar, o ka don ka jingma kaba khraw ïa u paidbah. Ngi donkam namar kata ka daw ïa ka jinglong kaba satar. Long katba long, jia katba jia, ngin ym pyndem, ngin ïeng na ka bynta u paidbah. Ka Voice of the People Party ka kwah ban sei ïa kaba kum kita ki briew kiba satar ka jingmut ki jingpyrkhat, kiba lah ban ïeng skhem. Ngi kwah, ko ki paidbah, ai kein namar kata ka daw ba u Prah un ym shu kut noh ba la dep ka MP election, hynrei un ong ba u dang sdang ban peh ha ka election MP. Un dang ïai beh nangne shakhmat, tad haduh ba ngin ïoh ïa kata ka bor ban synshar, haduh ba ngin da lah shisha ban leh shibun kiei kiei ki kam kiban saiñdur thymmai, kiban wanrah ka jingshngaiñ ïa kane ka ri kaba ïeit eh ka jong ngi. Ngi don ka ki nongïalam kiba skhem. Peit kaei kaba jia mynta. Kane ka thma Israel, nga tharai phi ïa peit mo. Mynta la shi snem tam ka ri Israel ka hap ban ïaleh thma. Ka hap ban duh noh ïa ki shipai ki jong ka man la ka sngi. Ki ri jong ka pyrthei ki ïeng pyrshah ïa ka ri Israel. Ka hap ban ïaleh pyrshah ïa kita ki hynñiew kynhun kiba leh thma pyrshah ïa ka ri Israel. Hynrei ki nongïalam jong ka ri Israel ki ïeng triang ban ai mynsiem, ban ym kynran dien, ban ym ïapeiñ. Namar ki ong ba ngin ïeng haduh ba ngin da lah ban wanrah ïa ka jingshngaiñ ïa ki nongshong shnong jong ka ri Israel. Ba lada katba ki nongshong shnong jong ka ri Israel ki dang don hapdeng ka jingsyier, ngin ym pat sangeh ïa ka thma, ngin pynduh ïa kine ki nongshun. Ka thma ka jong ngi ruh ka long kumta. Ngin ïeng skhem haduh ba ki khun ki kti ki ksiew ki jong nga ki jong phi kin ïoh ïa ka jingim kaba shngaiñ, kaba pahuh, kaba phai, ka ri kaba bit kaba biang, kaba roi. Ym dei kumba ka long mynta. Ka surok, kane ka surok ka la kham sniew ban ïa ka surok khlaw. Ym don surok, nga lah ban ong, kaban kham sniew palat ban ïa kane ka surok. Ki leh aïu kita ki nongmihkhmat ki jong ngi? Ki leh aïu kata ka sorkar? Te phi khmih lynti aïu kein ko ki paidbah? Phi khmih lynti aïu na kine ki nongmihkhmat ki jong ngi? Namar kim don por ban peit ïa ka khia ka shon jong u paidbah. Namar ka rukom pyrkhat ka jong ngi ka long ban jop election ka dei beit tang lai saw bnai, lai bnai ban leit bad u paidbah, ban shong ha ka constituency kumba ngi ju kren, ban ïa shongkai bad ki paidbah, ban ïa dih sha, ban ïa bam ja, ban pynbiang ïa ki jingdonkam jong u paidbah ha ki ar lai bnai. Kam dei kata ba ngan hap ban leit sha constituency, ban leit ban jngoh, ban bud dien ïa ka roi ka par. Ngi don ki constituency, ngi long ki MLA kiba mihkhmat ïa ki constituency bad ngi don ha ka liang pyrshah. Ngi pyrshang ban bud dien, ngi pyrshang ban ïaksaid. O, ka long kaba eh shisha ïa ngi ha ka jingtreikam paidbah. Namar ba ngi ïoh jingtip ba na ka liang ka sorkar MDA kumba ka long ki la kwah ban pynhiar kput, ban khanglad ïa ki kam pynroi. Khnang ba u paidbah un khñium, u paidbah un thait ïa kita ki MLA jong ka VPP. Hynrei nga ong ko ki paidbah, ngin ïa shah shitom. Kaba kham kongsan ka long ka jingshngaiñ ïa ka jaitbynriew. Kaba kham kongsan ka long ka jingïada ïa ka jaitbynriew. Ka roi ka par lada kam wan mynta, ha kawei ka snem kan hap ban wan. Hynrei lada ngim ïoh ïa ka jingshngaiñ, kumba ka long mynta, ki bun ki jaka khamtam ha sor Shillong, ki briew ki rit mynsiem, ki briew ki thiah syier, ka jingshlur jong ki nongtuh ki nonglute, ki khynnah dangait, im im peit peit mynta ki rung ïing beit ban lute. Haba kumta lada don ma ka roi ka par, leh aïu lada ym ïoh ban thiah suk? Lada bun seng ki khynnah dangait, khynnah runar, khynnah lute, ki bam sala shuh, mynshuwa ki rah da u narot, mynshuwa ki rah da ka dieng ban leit lute. Mynta ki rah da ka suloi haduh ban don ban nud shuh ban mih. Wat ba mih ruh ha ban ri. Namar tai u nonglute u rah beit da ka suloi. Ngi la im ha kaba kum kata ka juk, kaba kum kata ka por. Namar kata ka daw kaei kaba ngi kwah, nga ngeit lada phi leit ban kylli ïa kito ki longïing kiba thiah rit mynsiem man la ka sngi mynta, kin ong kaei phi kwah, phi lah ka jingshngaiñ ne phi lah ka surok kaba bha? Kin ong kan ïoh shuwa ka surok, wanrah shuwa ka jingshngaiñ. Ngan myntoi ïa u lada phi siang da ka ksiar ïa ka surok kaba nga ïaid mynsngi, kaba mynmiet ngam ïoh thiah ba nga tieng. Ka jaitbynriew ka don hapdeng kaba kum kata ka khep, ko ki paidbah. Ka Voice of the People Party namar kata daw ka kwah ban wanrah ïa ka jingkylla, ban pynthikna ba ki nongshong shnong ha ka ri kaba ïeit ka jong ngi kim dei ban thiah rit mynsiem, kim dei ban duh thiah, kim dei ban tieng mynmiet, ki dei ban thiah suk. Ba ki leit kylleng ka ri shiteng miet kim dei ban tieng. Kaba kum kata ka ri ngi kwah ban pynlong, ko ki paidbah ba ïeit. Ngim lah dei tang lada phi shaniah tylli ha ngi ki nongïalam jong ka Voice of the People Party. Hooid, phi lah ban mih bit ïa ka kyrtong lane u kyrtong uba ngi rai kum ka party, phi i ha shnong ïa ka jingduna ka jingtlot, kata te ka ju long hi. Mo, ngi ju kham i bha, hynrei phai noh sha ngi ki nongïalam. Shaniah noh ha ngi ki nongïalam. O, nga ngeit ba kaei kaba ka party ka la leh, ka la leh janai. To lada nga shu ngam da sngewhun ruh na ka bynta kane ka kyrtong, hynrei ngan trei shitom pat na ka bynta ka party, ba ka party kan jop. Bad ta kata ngan ong ïa phi, ngin lah ban wanrah ïa ka jingkylla kaba shisha ha ka ri kaba ïeit eh ka jong ngi. Ka jingwan ka jong ngi ka long ban ai khublei ïa ka jingkyrshan ka jong phi. Hooid, ngi hap ban ai khublei kyrpang ruh ïa u MP jong ngi. Kumba ngi la kular ha ka por ba ngi la wan ïalap election, ngi la i kane ka surok bad ha katu ka por lei kan pat sniew haduh kane kane. U MP jong ngi la phuh dien, la leit ban ïakynduh ïa u myntri uba dei peit ïa kane ka tnat. Bad ka la mih pyrthei kato ma ka pisa. Ma shu mih pyrthei. Wow, lai sneng ïa kane burom pynban. Ngi khlem ong ba dei ma ngi uba leh. Ngi shu leit bud dien, u MP jong ngi u leit bud dien, bluit ka mih. Ïathuh hi ka ministry ïa u MP jong ngi ba ngi la dep ban mang kata tyngka. Te u kot khubor te u thoh, ym dei ba phah thoh ma ngi. Ngi khlem phah thoh ma ngi. Ban ong ai burom u MP jong ngi. Wa la sdang mih man kita ba dei ma nga, ba dei une, ba dei uta, ba ka dei ka sorkar. Ngi ngim kwah burom, hynrei ïa kaei ka kamram kaba ngi la kular ban pyndep. Ngi kular bad ngi sngew ban ai khublei ïa u MP jong ngi. Ngi ïoh shisha ïa u MP uba smat uba sting, uba bud dien ïa kiba bun ki department ban ai jingthoh. U la lap hi da lade ban ai jingthoh. Ka lah ban long kaba shisha ba hadien ka jingthoh jong u MP jong ngi ka sorkar India ka pynpaw ïa kaei? Te balei ym don ba batai baroh shi katta pat? Balei ym don ba shim khia ban ïathuh ïa u paidbah kumba ka long ïa kata ka surok? Sdang ban paw pyrthei haba ki MLA lane u MP jong ka Voice of the People Party ki sdang ban kren. Mynta kiba bun ki sdang ha kata ka rukom kumno ban peit ban khanglad. Namar ki tieng, lada ngi ngi pynpaw ïa ki kam ba ngi trei, ki sngewthuh ba une u paidbah u la shu ïa shongshit pra. O lada i lei ba lah sa ki kam, kam long shuh ïa ngi nangne shakhmat ba ngin ïaleh election. Namar ha ki ka dei beit ban jop election, hynrei ha ngi ba ngin shakri ïa u paidbah. Ko ki paidbah ba ïeit, namar kata ka daw ngi wan sha kane ka shnong ka jong phi, ngin ïai bud dien ïa ki kam pynroi bad ïa kiwei pat ki jingeh ha ka jingïaid lynti ha ka jingïakynduh ka jong phi. Bad ngi kwah ruh ban pynkynmaw ïa phi, em, wat nym shah ïalam bakla hangno hangno nangne shakhmat. Wat ong ba ka MDC election kan pher ïa ka MP election, em. Ha ki nongkyrshan prah kano kano ka election ka dei beit kajuh. Wei ba ka la rai ka party ngin thep beit, dei ne ym dei ne? Ha ngi kam pher. Kano kano ka election ka dei beit kajuh. Ha ki nongkyrshan jong ka Voice of the People Party, ka MDC kam ïapher na ka MP, ka MLA kam ïapher. Wei ba ka party ka la pynbna ngin kyrshan beit. Long katba long, namar ka thong ka jong ngi ka long ban wanrah ïa ka jingkylla. Bad ngin sa sdang ban bishar ïa ka party kaba ngi ïeit, ïa ka party kaba ngi kyrshan naduh kata ka snem ba kan synshar ïa ka jylla baroh kawei. Kumno ka kren, kumno ka leh, kata kan ka dei ka snem. Mynta ka dang dei ka snem ban ai bor, ban nang pynkhlaiñ bad kyrshan. Kam pat dei ka por ban kylli jingkylli, kam pat dei ka por ban woh daw, ban woh nia, hynrei ka dei ka por ba ngin ai beit ïa ka jingkyrshan bad ban nang pynkhlaiñ ïa ka jingïaid lynti jong ka party. Bad ngan ong ïa phi, sngewtynnat kumba ngan ong mynta, la ithuh ïa ka Voice of the People Party lane ïa kata ka bor kaba phylla, ka jingwanrah jong ki paidbah ïa kata ka jingkylla ha ka MP election. Ym dei tang hangne hapoh ka ri Khasi ka jong ngi, kylleng ka ri India. Kat haduh ba kiwei ki party ki la kyrpad ngi haduh lai sien saw sien ban don ka jingïakynduh bad ngi, ki kwah ban ïashong bad ngi ban tip ïa ka nongrim, ïa ka rukom kaba ngi ngi leit sha u paidbah, kumno ngi jop ïa ka election khlem pisa. Ka dei shisha ka history. Nga wan ha kine ki sngi sha Garo Hills. O, ki ong ka VPP te ym don jaka mo sha Garo Hills. Namar ba ki paidbah Garo kin ym pdiang ïa ka VPP ba ka la pynkhih ïa kata ka reservation policy. Hynrei ngan ong ïa phi, sha Garo Hills ki ong ïa wan man la ka por ban pynshai ïa ka nongrim, u paidbah Garo un ai ka jingkyrshan ïa ka Voice of the People Party. Ka Voice of the People Party kam dei shuh tang kata ka party kaba ki ong ka party Khasi. Hynrei ka dei ka party trai ri lane ka regional party ha Meghalaya, kaban synshar ïa ka Meghalaya ha kine ki snem ki ban wan. Nangne shakhmat ngi don ka jingngeit kaba skhem, lada kano kano ka election kaba ngin ïaleh, ym dei ba ngi kop, ym dei ba ngi sarong, hynrei ngi tip u paidbah un pynjop beit ïa ka Voice of the People Party. U paidbah naduh mynta u la rai ban bret, ba kata kajuh ka sur ka don wat sha Garo Hills. Nga wan ha kine ki sngi ban ïakren, nga batai ïa ki balei ngi ïakhih ïa kane ka reservation policy. Nga batai ïa ki balei ba kumno ba kata ka jingpynbeit thymmai kan pynmyntoi wat ïa ki. Ba kaei ka jingthmu ka jong ngi ka long ba ngin ïa kyntiew lang ïa baroh ki jaitbynriew kiba don ha kane ka jylla. Ym dei ba ngin leh shiliang lane leh beiñ ïa ino ino. Namar kumba la ong, ngi dei ka party kaba pdiang ïa kata ka nongrim Blei, kaba ngin ïaid katkum ka nongrim Blei. Ïa ka hok ka jong ngi ngin ym ïa beiñ bad no bad no. Hynrei ïa ka hok ka jong kiwei kiba dei hok ruh ngin ym shah ban leh beiñ bad mano mano. Kata ka dei ka nongrim kaba U Blei u sngewbha. U Blei u la buh ïa ka hukum. Ba ka hukum kaba U Blei u buh ka long tang ïa ka hok bad ïa ka hok mynne. Namar kata ka daw ngi shlur namar ngi sngewthuh ba ngi ïeng ïa ka hok. Ngi shlur namar ngi sngewthuh ba ngi tyrwa sha ki paidbah ïa ka hok kaba ki kynnoh. Bad ki paidbah Garo ki sngewthuh ba lada phi don bad ka Voice of the People Party kan ïarap, kan trei hok ïa ki paidbah. Bad haba nga batai ïa ka MLA scheme, ki ang lyngngoh, ki longkum kito ki khun sim kiba ap jingbam na ka kmie. Namar ki ong ngim ju tip, ngim ju bna ba don kum kata ka scheme. O phi paidbah, lada ka Voice of the People Party ka synshar, ka hok ka jong u paidbah kan leit sha u paidbah. Namar kata ngin trei shitom kumno ban wanrah shisha ïa kata ka jylla kaba khlaiñ, ka jylla kaba shngaiñ. O ban pynsarong pat, ban wanrah ïa ka nam ka burom sa shisien ïa kane ka ri kaba ïeit ïa ka jong ngi. Te namar kata ka daw ngi kwah kum ki paidbah nongshong shnong jong kane ka Narpuh Elaka bad jong ka ri baroh kawei ba ngin pynskhem biang ïa ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong ngi ban ai ka jingkyrshan kaba khlaiñ, ban ïai bteng ban duwai na bynta jong ngi ki nongïalam, ban bteng ban duwai na bynta ka jaitbynriew. Namar ngi ngeit, ngi ngeit ba U Blei ba ngi shaniah un da la ai ïa kata ka bor ha ngi ba ngin synshar, un plie ruh ïa ka lad ka lynti ba ngin ai ka jingshakri kaba bha ïa u paidbah. Don kiba ong ïa nga ha kine ki sngi, Bah Ardent, lada synshar ka VPP te phin ïaleh kumno tang ka ram katne? La hi ban wanrah ïa ka roi ka par, la hi ban trei haba la kit ram. O lada ka long ka mon ka jong U Blei, lada U Blei u la ibit ïa ngi ba ngin synshar, un da plie ruh ïa ngi ka lynti ba ngin ai ka jingshakri ïa u paidbah. Ngim don jingartatien. Un leh ki kam kiba phylla hashwa ngi. Uta U Blei ba ngi shakri u don ïa ka bor ban leh ki kam ba ngim shaniah ha la ka jong ka bor, ngim shaniah ha la ka jong ka jingstad. Hynrei ngi shu tyrwa da ka dohnud kaba peit bad kaba khuid ha khmat U Blei bad ha khmat u briew ba ngi kwah ban shakri ïa ka jaitbynriew. Ngim wan ba ngi don ïa ka spah, ngim wan ba ngi don ïa ka bor, ïa ka burom, ka kyrdan, hynrei ngi wan ba ngi don ïa kata ka jingngeit kaba skhem ba U Blei ba ngi shakri un plie ka lad, un ïaid hashwa jong ngi ban thaw thymmai pat ïa ka jaitbynriew bad ïa kane ka jylla kaba ïeit ïa ka jong ngi. U Blei un kyrkhu ïa phi iwei pa iwei kiba don ha ka por ban ïa kyrpad ïa sngew trai nangne shakhmat, naduh mynta sdang ban pynsngewthuh, ban pynskhem jingmut ïa ki mahaïing hasem, ki marjan ki marpar, ki lok ki jor, ba ngin ai ka jingkyrshan kaba khlaiñ ïa baroh kita ki kyrtong jong ka kyrtong MDC kiban ïakhun ïa kane ka election MDC. Ym dei eh tang nangne, hynrei ïa baroh ki kyrtong kiba ka party kan sei nangne na Jaintia Hills. Lada phi don bahaïing sha Sutnga, lada phi don bahaïing shapoh Jowai, lada phi don bahaïing sha Nartiang, canvass, ïarap beit ïa ki briew ba ngi donkam em, ba ngi donkam ban wanrah ïa ka jingkylla. Namar ngim ailad, wei ba ngi la kyntait, ngi la kyntait, ngim dei shuh ban pyrkhat da kumwei, hynrei ban ïaid beit ïa kane ka lynti kaba la thymmai, kaba ngi la jied kum ki nongshong shnong. Te kum ka dak jong ka jingpynskhem ïa ka jingmut ka jingpyrkhat, kum ka dak jong ka jingkut jingmut ka jingpynthymmai ïa kata ka jingkut jingmut. Ngin ïa ïeng lang hangne baroh kum ki nongkyrshan jong ka Voice of the People Party. Ngin ïa pyrta lang bad ngi ki nongïalam jong ka Voice of the People Party ïa ka shap ka jong u Prah. Donkam ban pynkynmaw mo, ka jingpynkynmaw ka donkam. Nga donkam wat la nga la sneng ïa u khun bun snem. Hynrei ha khep, hateng hateng ha ki khep nga hap ban khot ïa u, ngan hap ban pynkynmaw ïa u ïa ki jingsneng kiba nga la sneng ïa u ha ki por kiba mynshuwa. Namar ka jinglong briew, ïoh shu kum klet kumno kumno, ïoh shu kum leh sting kumno kumno. Nga donkam ban bud dien, nga donkam ban pynkynmaw ïa ki khun ki jong nga, lane ki paralok kiba syndah jong nga, lane kine kiba ïatrei hapoh ka party, ban pynkynmaw ïa ka lynti kaba ngi dei ban ïaid, ban pynkynmaw ïa ka lynti kaba ngi la kut jingmut ban ïaid, bad ban pynkynmaw ïa ka nongrim kaba ngi la jied. Donkam ban ïai pynkynmaw. Bad ïa ngi don shibun kiba pynkynmaw, ngan ong ïa phi. Ki don shibun ki riewrangbah, ki don ki nongïalam balang, o ki don ki briew tymmen ki kro kiba pynkynmaw ïa ngi ïa kaei kaba ngi la, ba ngin ïeng skhem. Ki ong Bah Ardent, kynmaw, ïeng skhem. Ïeng skhem ha kane ka nongrim, kata ka dei ka jingpynkynmaw. Donkam namar kata daw ïa ngi iwei pa iwei ban pynkynmaw da ki nongïalam jong ka party ba ngin ïeng skhem triang ha kane ka nongrim, ba ngin pynthymmai, ba ngin kut jingmut thymmai na kawei ka por sha kawei. Ym don mano mano ba lah ban ïalam bakla. Ngan ym sngap ïa ino ino kiba wan ban pasiaw ha tyndong shkor jong nga. Em, ïa mynta hi ngam pat don daw ïa kane ka party. Kam pat ïoh lad ban synshar, ngin ai lad shuwa haduh ba ka da synshar, ngin sa peit aïu ki leh ha kata ka por. Ba kata kein ka por kaba nga don hok ban sdang ban kylli jingkylli. Kata kein ka dei ka por ba nga don hok ban peit, ban bishar. Hynrei ïa mynta kumno ngan dawa haba ei ei kim pat don ka por ba ki lah ban leh lane ym shym la pynkup bor ïa ki. Te kane ka por kaba mynta ngin ïa pyrta lang bad ngi ki nongïalam jong ka Voice of the People Party. Namar ngin ym lah ban pynjrong than ïa ka jingïalang, ngin hap ban leit sa kawei ka jingïalang hapoh Ratacherra, ngin hap ban beh pat sa shibit. Shisha lada kheiñ kum u briew la sngewthait hi kata ka leit jingïaleit kaba shu da ki spah kilometer ka shisngi, hajar kilometer ha ka shi taïew, ngi sngew ban ainguh ïa U Blei uba kyrshan. Nga ong ïa phi, ngi, haba ngi leit kumne, haba ngi ïohi phi u paidbah, ka long thik kumba ngi ïoh dih dawai vitamin. Ngi ïoh bor. Lada ngi paidbah sngew tlot, sngew donkam vitamin. Ha ngi ngim donkam ïa, ngi donkam tang ïa ka khmat ban ïohi ka khmat ka jong phi. Ngi donkam ban ïohi tang ïa ka jingkyrshan, kata ka dei ka dawai khlaiñ ïa ngi ki nongïalam jong ka Voice of the People Party. Ka jingwan ka jong phi namar kata kumne ka la long ka jingai mynsiem. O, ka jingrah kti lei shibit ka la nang ai mynsiem shuh shuh ïa ngi ki nongïalam ba ngin nang lah ban ïaid shaphrang ban ai ka jingshakri ïa phi ki paidbah bad ïa ka ri bad ka jaitbynriew hi baroh. Ngin ïa pyrta lang ha kane ka por mynta ryngkat bad ngi ki nongïalam ïa ka shap jong ka party kaba baroh baroh ngi tip, baroh baroh ngi ïeit ban pyrta. Bad kane ka sur jong u Prah ka la pur kylleng kylleng, ngan ong ïa phi, bad ngin ïai pynpur nangne shakhmat. Ka lama jong u Prah, ka lama jong ka VPP kan ïai kaweh nangne shakhmat. Kan ïai kaweh ha ki jaka baroh bad ha ki por baroh. To ngin ïa pyrta lang bad ngin da rah ïa ki kti jong ngi ban pyni ba ngin da pyrta, ym dei tang namar ba nga shu pyrta ban shu pyndep rukom, ban shu shim bynta lang, em. Nga da pyrta naduh ka mynsiem jong nga ban ïa don bynta ha kane ka thma pyrshah ïa ka bamsap, pyrshah ïa ka jingduk, pyrshah ïa ka jingleh shiliang khmat, pyrshah ïa ka jingsadien jong ka jylla kaba ïeit ka jong ngi. Ngin ïa pyrta lang ha kane ka por kaba mynta. Ha u Prah! Ha u Prah! Ha u Prah! Sa shisien kham jam to. Ha u Prah! Ha u Prah! Ha u Prah! Khublei shibun, U Blei un kyrkhu ïa phi iwei pa iwei.